Ha kine ki sngi bad ki juk mynta ngi ïohi ba kiba bun ha kim kheiñ shuh ba ka ïing mane ka dei kaba la kyntang. Nga ngeit ba phi la ju ïohi ïa kum kita, namar ha ka ïing mane ruh ki la pynlong ka jaka pusdur lane ka jaka shad rel, bad ha ki jingïaseng ruh la pynlong ka jaka shondur bad ka jaka shad rel, ban post Facebook, ban post Instagram, kumta ter ter. Ngi kum ki riewngeit Khristan, hato ngi sngew kumno haba ngi ïohi da la ki jong ki khmat ba ki don ki samla kiba leh kum kine ki jait kam ha ka ïing mane kaba la kyntang? Ka ïing mane Khristan ka dei kaba khuid bad kaba la pynkyntang. Hynrei haba kiwei ki jait niam ki ïohi ïa kum kine, ki dang ngeit mo ba ka ïing mane Khristan ka dei kaba khuid bad ka dei kaba kyntang? Kane ka dei ka video ba nga la shim da uwei u dkhar ba u la post ha ka Facebook jong u, ba u ong ba ka ïing mane Khristan ki pynlong ïa ka jingshad rel. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh. Lada don kano kano ka jingktah ïa phi lane lada don kano kano kaba nga bakla lane kaba ngam lah ban batai, sngewbha map. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka video.